Iparlok projor bat keprabangai baro sa isin pat ni ay kublay phi ka step ka bakaman bat ngini beteng ya gani gajing puson gajongi ya tin jong blay ka devotion lembaga ni program one ban mani lembaga good news channel jong ka jingi sang samla ki jepi snap sep ni prabangit ba it habangi im kini kisi bamenta baro ngi ud bangi ong ngim judan por pat ngi so ko makata jingim kalong ka jingim mare race kataru ka jingim le mare race ka 100 meter ka ba 4 meter ka ba shio mare step bet but haga jingim be yagi kam ki jam ngi ong ngim dan por but kam tam man shakri le yu blai ngi bo shadin but ni shakri blai tang haba ni like por babon nangi but dei na takadaw prabangit ba it babon na pleng jongi ki ba ong kom ki khon kristan but hadu samla kristan ru ni im apreng jing du jing kerman ni im preng jing artatin namar habang ni page ka prathai kala nang ya shakmat but ni page ikiwei ni i kam kiwei ki im ha but ki im paho pahai but ni i kam oblei kerkhu kita kiwei but kapendu jingkerman kapendu mensim kadang ka kikhap lelai kaba wat ki banget ru ki persang ban bod no kum kita kiwei ki bale iki ide jing bam hok ban yo ik spa bam hok but ki bod ik ta jing kai jong ka perthai ka ba ki ong lada mla banyale yaki ngin persang ban bod lang no bat ki if you can't win them join them kong tin parang kata gadi jing hikai jong ko perthai but de hangni prabangit ba it ba yiki jingmut jong perkhat jongiru kisha temrau de ki jing hikai jong ni perthai but nomor ba ki don ki jing shapting ki jing artatin ki jing im jongi Andrai ka step ko ban pen phai ya ga jingmut jong perkhat ga jongi sakawi ka bunta jong khtin ka jong blay ka bangila ban syam na ka kitab jong Isaya kalanong ka basaw pulai ka dukhat ka basaw ka kitab Isaya kalanong basaw pulai ka dukhat ka basaw ya ka ba Isaya ulayathu hagi khun Israel ka ong haba melong uba kordor hakmat jonga haba melolong uba kordor hakmat jonga lani hagawi pat ka kentin ka ba khamsuk ngila ban suthu kalong ba ublei uong yanga ba yapi ba philong ki ba kordor hakmat jonga kata kadai ka jing ong ka jong blei lengba jong unong ithu lupa Isaya but hagani ka por ba ublei Ukraine yagani ka khubor lengba Isaya prabangit ba ki khun Israel kidan hagari ka jing lombrau haba bilan but kidan hapreng kijing artatin kidan hapreng kijing du jing kerman but kijing im kijungki kalong kabomti kana but kidan hapreng kijing shat temrau kijing shat te shakhum hakibor nangway hanrei ublei uai yakani kijing kerman yaka khopor jong kijing kerman ba philong ki ba kordor hakmat jonga haba ublei uang yangi ba philong ki ba kordor hakmat jonga ukwa ban pen kenmau yangi yakini ki bentah para bangai ba it kamat ka baningkong ka ba ublei ukwa ban pen kenmau hangni kalong ba mangi boro ngilong kijing thau ki ba kordor ki jong blai mangi boro ngilong kijing thau ki ba kordor ki jong blai langi puli kitab Genesis kalanang baningkong ka ba haba ublei upenlong ik perthai ya kiwi kijing penlong ublei ula syukran daga khtin hanrei yangi kibriu ublei ula thau daga khti ke jong uhi omtang daga khti ke jong uhi hanrei ula thau ru hagadur ke jong uhi kata kadai ke jinglong ka bekerpang bat ke jinglong ka bekordor ke jongi kibriu hakmat ublei wat utrai jisuru upen kan mau ka gospel Matthias kan mang baship ho kedekhat ka ba arp khandai hadu lai phuai trai jisu pen kan mau ong ba
iway isim yeng ruin am hap no klam ka jing tip ka jong play kan no tam ga man sim ga jong ab jong phi ga man sim jong ki briu wat nang iway sim beneng ru ilong bokoror khmat jong play mangi ki briu kham tam ngilong ba kham kordor su om tang kata ka jing kordor ka jong i kalong ba ublay uong ba wat ikinyu khli ki jong ngi ru la nyau kinyu khli ki jong ngi ru la nyau kata kalong ka jing kordor ka jong i khmat ublay kamat kabaar prabangi ba i ka jing kordor ka jong i kalong mar baro nangi ngim long kumju baro nangi ngim long kumju lani ngalaman ong kawi kentin mangilong unik baro ngidan ka jing pher ka dor ladangi yat hayo lada kidan ki hajar ngut ki briru ngatharai khamnyar manginyo i ki briu ki badan ka ju ka dor ngidan ngia pher ka jingmut jing perkhat bat ngia pher ka jingla ka ability le sidon na prem jongi ngi sono man sim no namar bangila ban ong bangim la ban le kum kita kiwai lani balai bangim long kum kita kiwai lani balai bangim yo kum kita kiwai dadan ki ba kham sniu breu ki pej ki ba kham ba breu ki ong balai ngim ba breu kum tai dadan ki ba kham duna ga jing puli ga jing nang jing start ki pej ki banang ba start ki ong balai ngim long long kum tai kita ki jing perkhat kin pen no man sim kin pen diau bat kin pen sosi kin pen perkhat bun sin bat kita ki jing perkhat kin sate mrau ya ke jing im ke jongi henry pramangi be it ublei uong philong ki bakordor ublei umshim la ai ya ke ju ka sap habaro ki briu kidon ki por ki bale se kidon ki kam ki banga ngala ban le se phi phinum la ban le kum ju henry kin don pat ru ki kam ki ba phi jule bat ba phila ban le henry nga ngala ban num la ban le eki ublei umshim la ai ya baro ki jingla ha baro ki briu henry ublei ujit kat kum ka jing ibit ka jong u wat tang si yang si sam rungin syam kidon ki ba khamnang ban shat jing shat kidon ki ba khamnang ban penbet yiga ying ka sami ki jing bu jing sat kidon ki ba khamnang ban pen khoi yiga ying la ki jong ai ki jong blai ni dan deina ta ka daw blai ong philong ki ba kordor bat kabalai ka ba ublei ong philong ki ba kordor namar kalong ba ublei udon la ka jong ka plan ka jong u ban pendap lang ba jongi na ka menta ka puram ka jong u udan kam yangi haganu nu jinglong ka bangidon lagalong haganu nu kerdan ka bangidon lang ne haganu nu jaka bangidon ublei udan kam yangi khnang ba unyo pandon buram ka kerteng jong u lengba jongi kata ka dei ka jing kordor bat bunsin prabangi ba it ngiklat no ya kan ka identity ka jongi ngiklat no ya kan ka jinglong ka jongi ka ba ublei u ai ngi ya kata ka u ai ngi ya ka jingla ka jongi bat iki sap ki badon hangi tentang ngiklat no namar ba ngi kwa ban perthu bot iki wei ngi kwa ban long lam kum ki wei henry prabangi ba it kwa ban pen mau hagan ka por ka long ba ublei u ai ngi ki jong ki jinglong ba kerpang ai bangin penon kam yaki kat kum ka ba ublei u ai ka nongba manos kadi ka wei naki nongba ha ka wei ka state ka ba ki ong ka amazonas ha ka phang ba sate jong ka ri brazil hagni ka nongba tang kum ba 10 kilometer ai kadon ka wei ka jaka ka ba ki artli ki wa ki kendu lang ka confluence jong ki artli ki wa pat kawi kawa latip kerteng kum ka Rio Solimos kabaki trash nang jong kata kari kiju khot yaka kum ka White River lani kawa kabali nomor baki jong ka ki kham sngor kadon pat sagawi kawa kabai kendu lang hangta kata kadai ka Rio Negro yakani kibriu ka tu ka jaka ki khot yaka kum ka Black River lani ka wa ka bayong ka bastunan ban perkhat yakani ka jaka ba ki kendu lang kalong ba kini bro artli ki wa
wat anda habaki kendo kim shime khle lang lani kim shim lam ilai lang kiyat la gajong kalanti bat ka jing jrong jongki ka jing ya jongki kiyat kumta hadu kumba 100 kilometer tat hadu bakinda poi hakawa he Amazon kani ka jinglong jong kini artli kiwa kapun perkhat perbangai bait ngaba kumno bangin bat ela ka jong ka identity ngilong ki bokoror khmat jong bulai ngin bat ye kata ka identity ye ki e ki bo bulai wa ngi klam da punya khle lani klam da kwa ban perthu bot bat ki wei lani klam da kwa ban longlem ban su perthu teneng ki wei ndre ai bangin bat ye ka identity ka jongi ye ka bo bulai wa ngi bat kumangalo ong mentani kini ki wa ngi la ban pej ka ni ka dur ye ka blabu ngi pinyo i ye ka jinglong jong kini ki wa kim shime khle bat kata ka dei ka identity ka jongki kumta ka jing khot ingi lang boro ha ka ni ka por ka lomba ai ba kum ki bangai ngin pen paus ka perthai bangi long ki ba korridor khmat blai hoit ki jing e ki la ban wan handring in yang skema ka nong rim ka jong blai but ai ka perthai kan ithu ingi bangi long ki ba korridor ha khmat jong blai bat ngit skam bo blun kerku ya kan ga step ya kan ga jimpusan ga tin jong u bat ublin kerku ya kan ga skiru tungin ya duai ku kpa jingi ba habneng sei sien ba try ni dap ga jing songu ime mar ma melong blai bo kraw melong blai bo e jingi bat melong blai bo tip ingi ga kerteng tin jong mi ga pen kan mawingi a try one a bun sien a try ni klat jeme bat dan bun sien ni pen sosi ka mon ga jong me pen ban me ai ga jing kerman yangi ken a try ya ba pen kan mau bangi long ki ba koror khmat jong me bat mela bu yangi ha ga ni ga perthai mela ai ga ni ga jing em hangi bangi la ban le ai na ga ban ta ga brom ga jong me don coming a try kat kum ki sab ki talan ka me ai me khot yangi na du ki ba bit tam hadu ki ba start tam me khot yangi langi long ki ba hanung kondong ani hasar me penon kam yangi ki na try ki briu haganung no jaka ka bangidan na ka banta ka purom ka jame yarap a try bangi la man suthu e kani ka jing korridor jong ka jing emi ka ba mala a hangi bangi la man penon kam hok eka bangin im hok bat ba ngin wat ru ka khmat jame ya ka man ka jame ka e ka me kwa ban le lang ba jongi mangila man pun paus ko perthai kin try ka ta jing korridor ka jongi hakmat jongi kin try simti ka por pedang sa baro waktu dema pikirin kan jongi nabai kin bermi pan ka kerteng na punim jongi Jesus Christ na du mentas tu bom jukut ru amen